kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumari pi prolog be baro hagni ko por nga tnya somhai pi shagani ko kubor kaba kerpang bat kaba skul tenang badru kaba kemen ni laban ong haga ko por na marba ladang ni perkat shisha kani kalong ko wain ki kubor kaba kemen tam yang ikum ka slem trikam jong nong san hima namar menta ka smi kum ka slem trikam jong nong san hima kala kinjo sho maumer jong ka jingap san lakpura ki subscribers lani kita ki prolog ki baju kershan hapo ke YouTube channel jong nong san hima but yagani la sno dei ban ong ba kanum ulong lemda kadai ka jingkershan dani kata ka jinga don bentalang jong pi pai ba be baro ti kemget sapang gani ka khana mo ha be dei bat ka jing sedang jong ka YouTube channel jong nong san hima hagabala sedang ya ka nado ka live wetrik unailar jong snam arzar arpo ka badai ru ka por hagdi ki por jong ka khlam jing pang COVID-19 ba ka don ka jing khang dam lani kata ka lockdown mo ti ha ka por bas dang nangkong la yu i baki break empat tip hala ni pen jing mut ha ka ban pet ki videos ki bra pimi ha po ka channel henry kat barang yat ki singi por ka jing telung ki bna ki snem ki pai ba apa ke jelap kari bat sabar jong kari ru kelas sedang ban itu ya ka channel jong nong san hima bat kila kershan da ka ba subscribe bat daileng ba ka jing kershan jong ki parlok be baro bat piru kum ka snat trekam jong ka YouTube department kalala ban lekmen rengkat lang bat pi ki paranong kershan be ya ka jing dap san lak ki subscribers ti ni yo ya ka jing aisha bat ka jing up dengong jong pi ki nong kershan ha ka be de ki khobor ki bat sa penmi ha ka channel jong nong san hima badru Amtang kata ki kubor balapin bernya mo ya pi nang ta pade ki be dei bat karwai ka siau ka tem ka put ka shat ka masti bat ki program ya peliu jingmut bat wat ki jaka ki bala sandur do mun bari ti haka ar potrik ukala lingkot arajar ar pulai pan unong san hima ulas dang ya ka wei ni ki program ya ka bala tip kun kisau ayom kipor haga ni ka program perlok ki nonglum kupor kilele ban le chiki jaka ba pher ban wat ya ki breo lagi long ki reu champang ki nong ruai ki nong tem ni ki wei ki bentaru ban hang ni ru ni i ka jing kershan ka rabba jong pi ban kner ya laki kiti jong ka jinye trailang ha ban ajing mot badru ban pen priang ni ki khobor ki ban long ka jing mentoy ya ki ba pet ya ka ni ka program ti ban halor ki wei pat ki kam ki ba ka slem trekam jong nong san hima ka le kalong ba amtang bakadon ya ke YouTube channel kapala sedang nado stem arjar arpo ku mangalaong Henry kadon ru ya ka kot kubor kabalong ka weni ki kot kubor kabala rimtam hapo ka than khasi bat jantia jongi ya kabala penmi nanong ba shlong bat penpoi sekeleng ki benta jong kari khasi bat jantia ya ka kot kubor ka beningkong jong nong san hima la penmi ha ka Henry trik unok pra khat khandai spa handrupo pat kat manang ya ki benai ba ki snem kani ka kot kubor kala ya nanti shibon teli ki jingkela haringkat ka thong ban ai ka jing shakri ka bajanai tam yapi ki pai ba tiling ba ki khobor ki balong ki la jing tip badru ban yai ne ha ka hok jong ka jing light loy la ka long ha ka rukom ban pun snow ki jing snow badru ha ka rukom keren bat ka jing sedang ye ka YouTube channel house nem arjar arpo ka dei halor ka jing dap hendreo post nem ka jing ya lenti bat ka jing shakri jong ka kot khobor unong san hima tikum ta perlok ai baga mensim kershan bat ka mensim ya trailang jong pi bat ni kum ka slam trekam jong nong san hima kanam do lani kanam peja tang chiteng por hindrai ba phinyai beteng ban ai ka kti ka mon kti ka yang ne ka benta ban dangla susu ban tur sa phrang batru ban wanra ya ka khubor blani ya ki khubor ki ba shisha bat ki ba dei ki ba longa jing mentoy ya pi ki perlok be baro si sashi sin perlong aku ban shim ya ka ni ka kabu ban ai khuble ya ka jing sebun men sem jong pi ha ki ni ki lais nem tam ki bala le ban ni kermen ba pinang ya don rengkat susu bat ni kum ka slem trekam lagi snem ki ban wan na ka benta ki khubor ki ba smol tenat bat ki ba kit jing mot ban ki ba don kam ban tip halor ki ki ba jia bat ki ba don hapo ka jela ka ba jongi ti sashi sin perlok khuble shibon ya pi baro bat nang yai kershan ya ka channel jong nong san hima